sedang nak mah kini ka Bible study te ni kong yang ai play fi baro bewan ni ka por sini Bible study jong ka Balang ting ni ai play fi baro ki ba sngap ni ka Bible study nang ba ka YouTube channel jong ka Balang tungin ni duai ko kpa jong ni Phang Pdeng ni ai ngo eme na ka bynta ka ni ka por pat ka ba me ai ni ka wei pat ka sin try begini yo kini banyak pulih keketian jumi. Hoi begini iru ya kejing traikam jong keketian ke jumi kejing im jongi. Haka bedeiru bat kejing duai try kemengi pulih nemba kini kita yo kita let kemno ba kejing duai kelong ke penmi sibon ki ba kodor. Da kejinget jong ki sakri ke jumi ki ba duai. Bami me pen kela iki kenrat kemba me le na kementa lagi jong ki senran bada try ki we ru ki brio ki jong me ki pori blelen pengipet pat iki jing le phla ki jong me ki ni ki sngi ki jong ru kenrat apreng ki brio ki jong me ki beduai tu is ne kenrat banyiram ini ne ka por bangin yo ye ka jing snguthu haduk kanno bami try melak ban penne iki kamba ki bakrau hab ki brio ki jom ki duai wat ki Khynnah ki barang ritu kenrat try to Kyrkhu ingi baju ni ka pon aduk ko sedang aduk ko bawai jongka nabang apa ni kini baro teng Jesus Christ amen tingile pet ya ka Nuksa jong ka Jingduwai ka bala JUBAB do BLEI ningkong ke testament ke barim ke wai ke Nuksa jong ke jing JUBAB ke jong BLEI ke Jingduwai jong Nehemia usyakri jong hadu bunda yo ban teipat iki kenro ki bala pra jong ke Jerusalem ban bo biang iki halor ki bala thang de ding ke Jerusalem bat baki brio ki jong BLEI ki nyo ban mani ban syakri lai duit baka snong hi ka nong ba ru kan nyo iki jingeda na kitu ki bawan ban hirtma yaka tingile pet roman semteo ya jing duai jong ki senran ki apostol haba ki sedang menyelam hadirin ke sengi Pentecost bat hadirin bagi la penkhia yu tu brio upang uba mla syu ban ki ndrei haba kila duai brio la JUBAB bara bagila duai wat ya kata kejing berngem jong gitu ki bor sensyar gitu ke por jong ki nongilam niam bagi deban sengap jar ndre ha bagila duai kim sep ting syu ki ongi dei banyelap yu jisu te kata ke dei kejing JUBAB ke jong BLEI ke jing duai ki ba la duai kat mkaman ke jong dem ta ke sngi ngin pet pat i Nuksa jong ki jing jia ha ke jing im jong ki Kristan ha ki sngi kini kis kani kes pas nam ko bynta bat ki blelen te ngalum mi kini ki jing tip na ki kat tu kan ki khot ki jing tho Phang ke Jingduwai jong ki reungen bat ki ba ye dei bat ka baman ka sngim dei hoi ki dan ki por ba ka Balang na ki bri jong BLEI ki duai nam ta ki ba khrau den rei ki dan ki ro bangi duai man ka sngi ki jing dan kam jing ki barit lesi lani ki ba kham khrau ru tingin nyepet ye ke Nuksa jong lightly ki jingjia hakba ki Khynnah ki duai bat komno hadian bakila duai apreng ki jing ki bakrau BLEI ula JUBAB ye ki te ho ya ka Bible ru lam sim la tho sibon Phang ke Jingduwai jong ki Khynnah ndrengi i ba ka dan ke jing pensan ye ki Khynnah dagi sakri ki jong BLEI ki ba yu BLEI bakin long ki riu duai nambar daki larang ba kila long ki riu duai kum ki senran ki jong trai su ki dei ki ba lahikai ki ban duai na do baki dangret te ngi sukun mau khndian sukum ka Nuksa yo ki jing long Khynnah ki jong Samuel ada fin pej haka kitab Samuel ka lenong ka balai kedkhot ke beningkong terterhi ke itu
baru tahu Khynnah Samuel ula syakri utrai hakmat Eli bat kektian utrai kala long ga bekodor hakita kisngi shim kejing itu pau ka basinna te hakata kapor men bau Eli udang tia halaga jaga haba ki khmat jong kila sedang ban beria bomla bani i bat haba empat lip ke syarak ublai haka tempel utrai haka bala don ke senduk ublai usamal ru ula tia kom tau trai ula khot usamal uru ula ong ngahang ni bat ula pet su Eli bat ula ong ngahang ni bamela khot yanga ute ula ong ngam shim khot let tia pat bat ula let bat ula tia telasi option 4 kani ketika kitab Samuel ke beningkong ke lenong ke BLEI kedan atuli kitab Samuel kedan ke beningkong bat ke baar te kani ketika beningkong kedan haka page lais pa andru fuar jong ke testament ke ba rim lais pa andru fuar lais pa andru fulai jong ke testament ke barim jangan puli biar sedang mo bat utau Khynnah Samuel ula syakri utrai hakmat Eli bat kiktian utrai hekaktian utrai kala long ke bekodor kita kisngi shim ke jing itu pau ke basinna deha kata kapor men bau Eli udang tia halaga jaka haba kikmat jong kila sedang ban beria ba umla bani i bat ba empat lep ke syarak ublai haka tempel utrai haka bala don ke senduk ublai Samuel ru ula tia kumta utrai ula khot Samuel uru ula ong ngahang ni bat ula pet show Eli bat ula ong ngahang ni bamela khot yanga ute ula ong ngam shim khot let tia pat bat ula let bat ula tia te utrai ula nang khot upat Samuel baru Samuel ula khi bat ula let show Eli baru ula ong ngahang ni bamela khot yanga ute ula ong ngam shim khot ku khun let tia pat teu Samuel umpat simla itu yo trai lemni shim pat lapan pau hau ya kaktian utrai baru trai ula khot pat yo Samuel ka balaisin baru ula khi baru ula let show Eli baru ula ong ngahang ni bamela khot yanga tiu Eli ula tip badai utrai ubala khot yo Khynnah namar katau Eli ula ong Samuel kile tia tilada un khot yemi to ong kren kutrai na bau syakri jome uyo sngo kumta Samuel ula let bat ula tia halaga jaka bat utrai ula wan bat ula ong hebat ula yang bat ula khot kumba menchua Samuel teu Samuel ula ong to kren na bau syakri jome uyo sngo teu trai ula ong Samuel hakmi ngan sale ha Israel hakabau no baro habau nyo sngo yaka kin klut no ngiang kiskor jong baro ar hakata kasngi ngan pendap no halor Eli ye kita ki baro ki bangala kren si Phang ka yeng jong nado kabasdang hado kabakut namar ala ong hi bangan bisar penram junom ya ka yeng jong namar kata ka jing bomman jong namar kata ka jing bomman ka bau tip mau na bagi khun jong kila penlong ka jing tim ya ladi ute shim la khang yaki ta tikini kilong ki jing kren ki jong BLEI pat terter ngin to kadang don ki pin polis tu sedin dengan su polis su ka ki khot ki sedin Don su polis Phang Pdeng mo
Namar kata ngasmai ka ying ngalasmai ka ying eli ba onam sat ya ka jing bamman ka ying eli da ka jing kenya lamni da ka jingo junom. Deu Samuel ula tia hadu menstep but ula play ka jing khang ka ying utrai. Samuel te ula septing ban yathu ya kata ka jing itu pau hu eli. Deu eli ula khot yu Samuel but ula ong ko Samuel ukhon jonga. Uru ula ong ngahang ni. But ula ong kai kata ka bau try ula kran hami. Nga kerpat yami wat buri ya ka nanga. BLEI unle kumni yami but tamru ladamen buri ai nanga. Na kita ki baro ki bau ula kran hami. Deu Samuel le thu hu ki baro but shim la buri ai ru na u te ula ong ulong utrai to unle yakaba uhi sngewbha. But Samuel ula nang roi but utrai ula don lambat but shim sya yakawe ni ki kitien jong banhap do no. Te ki Israel baro nado dan nado bir sheba kila tip bala penskam ya Samuel banlong unong itu lupa jong try baru try ula pau khmat ula pau pat hasilo na bau try ula pen pau ya ladi ho Samuel hasilo da ka ktienu try but ka ktienu Samuel kala wan haki Israel baro te ki Israel kila lejile thmai ki Philistia but kila shedara jan ke Ebenezer ki Philistia ru kila shedara apek. Tiga ni kadang jing thu ke belengkot sifang ke jing san jong niu Khynnah Samuel. Udang Khynnah. Komno udan ke temple kadang ke jing kular ke kemi ke jong ke balengki ke bom dan khun baladau try un ai hakai yu khun senrang kan ai pat yu sau try bon sakri ha ka yeng jong try te kumta si siau BLEI la JUBAB ye ka Jingduwai ka kemi Samuel ka bakateng ka hana ban ula ai bakan khai to khun baning kong te hadien ba sisnam hadien bala ina bun Samuel kala wanra kumbakala kular yu BLEI kala wanra yu Samuel seka temple ban IT yu hau lingdo urang ba lingdo jong Israel kata kapor ubakateng ili bat kum tahu Samuel naduk kata kapor ulasa hayeng jong try lom de tang sisnam long hadin bula long Khynnah katukani te ulasan hayeng jong try rengkat badu ili ulingdo bad hakawai kesngi kemengi puli mentan kat baudang tia kalawan kesur ke khot yu ko Samuel tu Samuel tu perkhat badai BLEI ulit mare bet kumbauju kongu mare bet syaka kamera jong eli banong ngahang ni dreu eli wangam sim khot yeme khilet thia biang hadien kata utrai kren biang yu Samuel wong ko Samuel perkhat hi badai eli dan mare biang se kamera eli te eli wong ngam sim khot ngai me khilet thia biang sasisen biang BLEI kren yu Samuel wong ko Samuel biang jot ta lej mare biang se kamera eli wong ngam sim khot mengatang bah kata kapor ula smutu bu de BLEI bu khot yu Samuel de try tu ong yo Samuel bandame yo sngau biang bu khot utrai ong ngahang ni mo JUBAB bet kumta te katu ke ngila puli tu kan tandai te kumta da ke sin ke basau bu Samuel le ban thia biang utrai ula kren biang ula ko Samuel baru Samuel ula JUBAB wong ngahang ni te nda ula JUBAB kumta BLEI ula ong banga kwa menithu ami ke bangan sale ke yeng eli namaru BLEI ula ai warning yu eli bagi khun jong ki ke jing ke bamman kidai ki khun kidai ki banlong lingdo hi
tenrei kila lepat iki kambaman te ublei ula eye warning ula maham tenrei ili shim lai phang kata te teng habaki kimi ki pa kim disiplin ni lagi jong ki khun ki jot mo poi hadu ke jing sya besar ublei te ublei ong direct yu ili ong penban yu samal ong pet ngan penduk khot je yang ili yang besar ki khun jong ke jing baman jong ki bangan pensa kanu ke jing her peteng no ili kala jar kum tan fi puli pat ki lenong ki basedin kala jam ta te usamol yo sngo la khuslai dang khna te banle ye tho yu eli kata bo ong blei yu tu la tieng mo mar hab ye tho ye ke jing ong blei bon bisar yu eli ye ke yeng jong te kum ta dala khim step eli khot ke nyu samuel tu ong yu tho blei me ong yu mena kran yu me de ban yu tho be thik la me bori kata kamot kanwan ke jing tim lo jong me tu Samuel ha jing septing ya thulut kat ke bola ong blei bat kum tau eli ule kum no ndei bu dom yu blei ndei bu dom yu Samuel wong kum ta kat bo le trai kalong kat bedei kat bo ibit mu ban le kat bo sngewbha kamot eli Pdeng ye kata ke jing besar ke jong blei bat hadin kata Samuel ulah sedang ban keren ni ke jing thu lupa bat kat ke bo keren mu kam shim light kejabet te hakatu ke por lo on tu dekat beningkong hakatu ke por ke khtin utrai kalau long ke bokodor ke khtin utrai kalau long lupa ke bokodor jisa dei kalau ke dei da ke wi ke jingmot kamot ba dan syo ke jing sngau ke khtin utrai pingi hap kan mau ba ke ni ke bible hakatu ke por kampat don kemni bengiok mengisibun jadang don tang ki jing tho jong Moses kitu ki santali ki kitab kani kitab Samuel kampat don tang kitu ki santali ki kitab Bahashua ka kitab Genesis ka kitab Exodus kitab jingkhen kitab ka kitab Leviticus kitab jingkhen bat kitab Deuteronomy te ki ublei keren komno ki khon Israel hoi lemba kitu kitab teng keren lemba ki prophet dan re nan syo bekeren ni kitin trai kamat la hiar ke jinglong mensim dan re ublei wi how Samuel ukhun jong kahana ke briu ke bependam lut yildi po ublei ban doi ke bakular ban ai yu khun jong ka ublei lada ublei ai khun ni ka hang ta ublei kalong kalat yu ublei ban penthamai biang ke Israel te lengbau ni khna Samuel ublei penthamai biang ke Israel te jing syahdu ku ka por ong ne bo umpat ithu yu trai kamut umpat dan kata ke jing slok ke ba yu namar simpat yo jing kai ke batikna dan re nado kata ke por pan Samuel ula ithu yu trai but lada msim ong ne ru ni sungthu bo dei ku mukhna ubayai penlut na ke jing roi namar nado kata ke por hi ula sedang banyak tu lupa. Bat kat kebuang mu kerja kumbang tu khot keba khaduk ong amde keba khaduk keba khat khandai bat u Samuel ulanang roy bat utrai ula don lem bat sim sya e kwi ktien jung u ban hab du no komod ublei kat kebakaran Samuel ublei penja kam simlan ai bong hab do no kam kam simlan ai ke tote kita ki dei khandiat long hoi ke tin ublei ke bon bha ke tho phang ki proverb hei ha si phang ki khna kitab ki proverb ki wi te ki kimi ki pa ki ba pen san ni ki khun bakin wat yu ublei bakin ngap yu ublei ye ke tin ju bakin wat yu ublei ki Jingduwai kiyo ya kini ke jing mlin man duai ban shania yu blei tamanga phi kini ki sngi rongi don kambha bani i bah ki yeng kisam jungi nadu ki khnarit ki e baki e ban duai tengi kran spang ki Jingduwai bras kata de spang ki bahe ten ringan ai katukan ne ki jing thu khana ki basisya sepang ki Jingduwai jung ki khna hoi kini jing thu khana ngam sim dei banga yo nang ni na po ri la jong tem de ki bon hang ne po ri jung iru
kumno bagi Khynnah rit ki duai but ubleu JUBAB te kini kilong na stasya risap ngi na si Amerika ban si usuai te dan iwe ari Khynnah kini kapor te ngan sedang shua da Jingduwai jong iwe Khynnah nam talai jong perlok te stasya Amerika ka kawai kalong yeng te dan iwe Khynnah ibu keteng root te ka kami jong i ka keteng ka LC Wilson te hakui ka sengi ka kami ka yalam mini root idang sau senam ta kapor kali yalam kai se ka yeng jong ka kensi jong ka para kensi ne ka men kensi ta kumut ka di ka kenjan yakha jong i root te na kilet enta kia kendo pat hang ta yeng jong ka yakha ya iwei pat i Khynnah ibawan bat ka kami jitai Khynnah kawan kadai ka perlok jong kata yakha jong i root kadai bi perlok tikiwan kai kar kawan nilam bat ikhun ikateng i ani ditai khun ru idang saus nami para berengkat bat i root te kini Khynnah para Khynnah pate sasifang la kwa ele kai ma te kwa ele kai kile ele kai te ka kami jong itai ani kata ka perlok jong ka yakha kaya thu ba menen ngidang wan su doktor ban check up yai ani tu doktor ong bai lamat la but inum la su bani la di ka total blindness te itai kami ila smusi sibun te syu thu e kata mo te kaju kapor te kia thu pararang ba kata po yeng kat bagini Khynnah ni le kai pan ten la let phai sibet si yeng ini i root yong yela ka kami yong imei i ani mi i ruam imla bani i tang ya kami la jong ru di perkhat ba ka kami la jong kompetip kan tenri ka kami la tip ye te ka kami ka JUBAB ka ta ka LC ka kong hoi i imat la yani imat la ta de yong ikren susi sodium ta yong boleh jisu mla saban pen pej biang ya khamat jong i bindu i ya ye kemila jong mo te kami jong irut pat kong ho jisu la bana kai ru kat ka ba uman la bana isu on tangkum ta em semong iru ban duai ten rei irut perkhat sausnam yong nganom sange ban duai sau jisu ba un yarap ye ani bin ino ilai jong i mei nganum sange tat hadu indala i la jong i mei nadu kata ke sngi hakata ka por hi idam kho se i duai ikat pat bit simple yong try jisu to pen no si khmat jong i ani bin yo i la jong i mei ta tin rei kamkut tang ta tai kami yathu Khynnah tai kami be thu kani ka story kami jong i root yaman ka sni dang ila kai sebar dang ila kai flow bagi para Khynnah sipang lawan si yang wan duai na menta jong ani bain yo pet no kumta bet man kapor ti yathu itai kami yong hadin ka tu ka nis ngi ka nusngi tai msimong tamadan la si tayo na ka nongam tip te yathu ba yo ka khubor na i nai tai nyakha ba i ani mentai la bani i kemil jong la JUBAB me ke Jingduwai jong Khynnah rit ke jing pang ka bo doktor wang inum la i isu Khynnah rit iwan mare siyeng banduai kan mau sa itai perlok kadono jong i kalong sungkhian tai perlok jadi la ban i ka kemil jong isngo sngewbha tai perlok la ban i tekum ta kiat ki por ila itai i ani la i biang te hadin sausnam te kapor te berangut kila edap prasnam te root bat ke kayeng jong root kimi kpa root kila kenria no se ka wei pat ka ស្នង កវិបតកានងបា កដេហ៊ី US កតា
te itai nyakaro ila akan ria lang sekeju cakap tambah long la kejong ke yang kan te itai nyakha i pentip ya kemie jong irut ba yo siti na kemie jong ani bai ani la sedang benduk biang ya kejingi tiong nomor ba ki perlok mafi kita si perlok tanya kha jong irut bat i kemie jong ani te itho tak siti yong sombahas pentiet kwe sabti thamai nam ta jong ani khnang ba inyo iya ka to sabti thamai ba fi pha ampi shua bin mat la biang ta ka dei kejing angnut kejong kemie jong ani nang tai sebeteng shu siti yong sombah pentip se ya i root ba in duai na gementai ani bin yo i biang te kiale skai kum ta sieng tanya kha ti nya khai thu ta hang tahi ani sang menduai biang tuai jubor hang tahi yang tanya kha longi history irut ngomat isang menduai biang ti ani tim simdan lang ta por idan selayeng tamba irut sang duai hang ta sa si hadin katukani yo khubor BLEI i biang ban menta ke jing i jong i ka khlan ba kala kham khlan sibun ya ka bomenchua hadu kata kejing tri jong kejing duai jong Khynnah i badang hakapor ke beningkong tang sausnam kesin ke baar dang prasnam bandai bomdan jinget mo tola yo i ke JUBAB kesin beningkong te mat la biang tola sedang do jingkerman ham kumno ngala duai mentah la yu biang tenrei iru tim dei ta je Khynnah duai biang na ka mentah i perlok de jong ti ta i kemie jong irut i thu Khynnah yong daya kil la don ku masau phusnam yong ini yani la don sau phusnam te kila song sigoi pat kesnong ti yong ngai kendu i sisen la sau phusnam la rang ba ma ti yong kata ke bor jong ani banji i kala khampalat sisa yong ya jing tho ki badan jingai na kalait sibu nga ngapit ni teng hape kalait mo ban i bha ten rei yang kum tai kendong don lai sibu petem i bha su yong ki jing tho ba jingai na kalait yo i tek kham sinna ke jing i ban yang i ki belong normal menchua kham khlan chu ke jong tebat i aniru i lalong i ba i yu try jisu kata kedai kawai ni jingja ki berit labanong rei da perkhat pat i ka kam ka bale kadai ka kam ka bakrau hagi singi jongi ki breu ki penlut de ki pholak tengka naga banta ban le operation haki hospital haki klinik ban i biang ki khmat hangni pat ni Jingduwai Khynnah badang sausnam lani pakai hadian pat pori la prasnam kala biang ban peni i sai kedar ban om tang bai i sai kedar rei khampalat ban ni jing i jong ki wei hatu blei jungi ublei ubafla ubala ban le ki kamba kambong itu kemie jong irut ujisu la ban ke iru Jesus can do anything abai keli irut hatu jisu ma seben penpet biang ki khmat jeng ani mo kemie jeng irut yang jisu la mana kai ru a bangan dayo mengi dayo ika bekum kata ke jinget te ke jing em jongi kom ki banget hu jisu kanong ke badan jengmut kham khrau sibun sya to skoi pat ke jing thu ke bangayo hina ke ju ke telong sipang iwi pat i Khynnah itai Khynnah ke keteng ke i tengam kan mau ke ngasu tu ke keteng ke den kam dam tu keteng ju i ngam da kan mau su kan sipet shim ai keteng tini Khynnah isan ha ke yeng ke bau kepa buat bro sisngi bat ubah syok yaki bat khun bat kemi man lagasngi
Kayeng ke berjenjar. Naduk badang kena kumta. Te bun kum kita hisni jungiru ki khynnah. Kebu kepa te breu. Ubuat daula buat wan jing tre wan sieng su bom su syo bat keme bat khun. Ki khun kiting khnai yu kepa jong. Kimnut tamban plieng ru. Hoi kini ki kri jungir ki jang ni sngo ta jisu khana teng ni sngo ni ki ba ki sakri jong blei buan ban kren sngi blei to te ini kena pat ke lese na ga dau na ka kemi lam kum sieng to si para ni te badan ki perlok ha ka sngi blei late Sunday school te jing sha kim tip ye kata ka jingit stan ki kim tip tambah ile ipoi Sunday school te kemi tho kum no bai ipoi Sunday school la sedan ki perlok ki bawan khot I la se ka kemi jong I ka persyang ban yalam Sunday school ten dalam poi Sunday school isngap bahai ki jingkai but Sunday school ki khia bahaya tu ka kelas bagi khynnah kinang de ban duai kino hikai mde te magi thu khana jing thu khana na ka Bible nregi hikai ru bakin duai ti tai khynnah jinglong khynnah I duai ila don kita ke jing syania hu trai Jesu ban duai ladi tu ya kisngi ki por kadon kawi kesin ba ipang te kadi ke jingpang ka bala khamjur te khot yu doktor imla su ban khi tamai kran khot yu doktor wan ban pe I wong ka jing stom jeng I te imla su ban khia in sakhlat hadin katukan ni in habban khlat no mlai rapsu ti tai khna isong I dangta jing thia isong I yosngo ukpa jong I don ta yatho doktor bai ni khunju phi te inum imsho in sayap no tau kpa kendet benrio threat wong em kamla long I khunjunga imla ban siap no mentah la kendet benrio mo berasi kata te syo bom ki khun hi ka kemi mentah kendet benrio so benut kensan te ini khun yo so bom ta yang em pa ngan hablit no te usdang ban yam takin sedang ban kata jing benut ilai khun mo ti ong pet pa nga te ngala nang ban nga sit duai namar bang ngala Sunday school la hikai nga ban duai ti ong pikular pa ba phin kelano tang kawe nga pan ni fi jing kular ba hadian mengalalik menga pinum syok imei pinum pun kelmar syok hayeng bat ba phin sedang ban duai tenamar bau it bahai I takapor tu ukulare kita ke bahaswa tu onghoi ngakular banganum syok nganum pun kelmar syok ye rewo ngamnang duai ngamnang duai tu ula komi khlong takapor along kum khlong ngamnang duai te I keren yong pet pa nganang namar bangalit Sunday school te bat lahikai nga bangan duai na kadonut baro ndai tambo sunang ban keren ki tien re ban duai na ka jong ka donot ti ong u phiru pa phila ban duai la da phi duai na ka donot te phi ka jing duai kam dei te bahap ban danang ka I badan na ka donot ni ong ye ublei nga khlami pet mantan ketu kitab Samuel phin pet na galnong baningkong ke kemi jong Samuel ba myok khun bat basya keren ben hakiwei kayam ka susi dalit ke temple kalit ka thelut la ka donut khmat utrai kam te brisho kedua hado bau Eli wong kini ke bri mat ke buat hado kata ten kala itu bau Eli wong ta kong em kenrat ngang the la ka jong ka donut khmat utrai namar ngalong ke brio ke balengki te jing sia gede ke weni ki jing duai ki ba kiba kodor tam haga Bible ngin se pet ikani jing duai jong ka kemiu Samuel kana te ini kena rui ong yau kpam taken
yong lana pi dakadonot pi duai pin samat ya kata ka bapla ti yong to pa na masdang to subut ikijing ikentin jonga ngan ong mga kitin sebut mafi to sengap ikun badang kena ong ikpa buat fi to kpa long kumi kena ta kapor i la long kum no hikai mo te ti ong dam ko siu pa te sa buat ikhtin penbuat mong ong mga tiu to kparu ko ngobet kum bai la ong mai te yalam kenyu jing duai hikai uban duai ban ong ngakela ka bamut ke jingduwai jong ke jingkela ka bamut ban penpau baula sengusi sisian mentaki pop jong bad ba ukwa ban syania no trajisu ban pediang yu trajisu tiula duai kata ke jingduwai ban pediang yu trajisu bad dien kata dola ulam duai kumta na ke jing yalam jong i usdang ban duai pat ladi tu duai tho ladi ke jing ma jong kurpat yu blei un penthamai bun ki yu duai ta tum te breu sho la long sidram ma ta ke jing duai te breu la duai islam ha te u la kala ka bamut sya kan te no la kut ka ta ke jing duai dau pet i tai khun wi tang ka khmat ka bapu samrkhi ka khti jong i bo halor ka khti jong rei imnan chu ila le kumilo ten rei mo uru ula kala te kejing im jong i kalong ban duai na ka benta lau kpa ban duai na benta ka yeng kasam baru BLEI ula JUBAB hagini kisngi jong i ru ha ngamut na kani kari jong i ru bun bagi kes kum kita ba ikun iduai nam talau jong kpa bat kala kta e gejing im jong telada ki khnarit ki duai daga donot ka basngur ka ba kham ka jing nang jing start ka jing tip ndre ka donot ka ba shani lut utrai jisu u BLEI yo sngu le ki kamba tau kpa ju ni khna dan kam le rehabilitation center mo mentah ki por jing itu dan te duai me i ha ka tu ka khlimat hiu kala ka mamut benong breu batmai te hangni i ka dor jing jing duai manga mapi ngi yo men sem na gani bangin duai kan habang ye kendo i jing e la kalong ha jing im simat ha yeng asam lani pedeng ki perlok lani pedeng ki mlang salang ni ke jing e kapan khia ka don jing i ka e ka bangila ban na ngimla ban na than sibon ki da ka bol jong dari ka bangila ban na kalong ban duai la sefi i bahiyeng ba fi sungkhian mata jung i pi kwa te ban yarap dari phim nang phim su tho kum non na u BLEI pat u yo sngo fi duai fi kerpat mata jong ki nei ki perlok ne ke jinglong ke mlang sa lang tikani kede kawai pat ke jing thu khana tidan kawai je thu khana belong simple bah kata lai te ke basu tang menta ke basi khlep mat rengi i bokum no BLEI sngap te ke jing duai join khana e badang rit ru teng teng ni ke basan ningila duai ke bejrong bah ke jing duai teng teng ado ba imatla su jrong bun ketien khana rit pat su duai tang kat tu kan ni ketien la longkam Kidon arngot si para kita pat nomor ba adai ka sisen steo ki kimi pa jong ki set pha kit itu ki snap ding ki basut naka ding basut renda basut ai ngi rang khna blem tu ban thang skum yeng ba set jing set uskum de ndai tang da ka ding men suat tempat judan ni hitar ki ngile be uskum te kata sor kata ndai sino kendong je hau te man kesajan te hable tu karkhana dieng banit tit skum lum skum no men swali shu ai tu ki try ju hab dan kam tit re te kita ru gela amta kile ha kawai ka ta karkhana ba snai ki tu ki snduk phi
ki senduk besna de ki lentang ki bapelun hang tu de ki sa tap yu keba yu khau te ki mar ban pha pat sejengai kilom ki drum ni tengi mendapen kam di kita pareng kita eta te kita arngot gelek untuk kumajulai arngot sipara prakan thai te tak cakap begini pat ke babon di factory di workshop di karkhana tu kan dan beriu than dan tang kitu ginong tray te gila ada shim to skum la kit na kata ka senduk ke kenja sang dala poi katukan ni men iphano sieng itai bahe pat isu kan san ke bejur bah ke jing su ko long kum boyo koleram tu jing su bejur bah tim la yang su ta hap su kersian de tai para te su syong no penlong leng kenat no penlong mula da kata senduk bathap uskum kata ka sang ti para berit ti la sim jing nyelam no let sieng run e kum noi ni men ti tai men pat jai buat kata jing su bejur yong pet hab ngakan mau image ni la juang bah dia kendu ki jing duai ho jisu pelat ni jing ti yong tung ni duai ti tai para yong to ti ki duai para khna be kum to hi ti ki kai jing duai juki atrai jisu pha se wi you know banwan bani iyengi bat ban yarap ni tang kata ki duai la de duai te Phang Pdeng ki la de duai te ki la syong ke spek tu dan beriu kita serok dan tang kita karkhana ti tur dia trekam sepok karkhana tigi i liak we beriu mi na kawe ni kita ki karkhana umi tu pet sin setai pet tu tau li rumbiang te ti tai para te la kemen yo la di tai thrai bu fa jisu mo te li rumbiang pat di ti men yung ula benum dei la se la dau dei te un sami biang un sawan biang ta te kia duai biang ta den ketu kan ni tau jo breu mi biang nang tan po kerkhana mi biang nan breu srok nan be ki mi biang de itai para yo tu la mi biang tu jo breu mena yung tu la bendei mo tu la ya ketu kan ni srok adin uli phai biang tai man yung mat ula benam de nani du de ru to un sami biang ti sisa hagasien ke balai to breu mi biang ta kapor te ula tap ke tepia uyai ke to srok upet ber saudong beraliang srok upet meningkong tu supet tu luk liak kan upasin baru de kata sin balai uyai dan tar srok ya ski depet beraliang hadu unda poi tajaka badan maki nang tau lap iki so pia dan kam jingirap mo te usai long la itu tuang biasa noi tai para yong ya sa tang terum mama te kayeng jungi nang ni itam katik tai te usara no itai bapang su kentup terpeng te sepoi si te la poi yeng te tai parai pertai mai dan ini wei mamai ba wan sin jungi tetai keme season i ka khun lai sung thu kan bala pang sistem bau tau rang ba wan ban pen rai sieng te isemi tai khun bu no jing thia te li kran yu tau rang ba te suli kran ban ong khubli sibon mo te upot wi yang santa te i kamu kwa kran tang ba lai ketin tapi tai kimi susu tan kong i perkhat bayo community pisa mo ti yong nganai kan noi fi wong ngam dan kam pisa blei basti yang ti hadien usalai ketin nang ta kan wong namar nga udah Jerman tu wong ngam dalai bah ketin pareng tu wong ngaso biet ban kan fi yo phim sutu yo imo ti yong tai kimi jeng Khynnah yong ngasto Jerman da pikiran Jerman lani pikiran parang gi Jerman yong ngasto hi te yitho kan wong ngade utrai jong ko weni karkhana te wong ngabon gini ki nong trai te lapoi singi sajan kade ka por ban seo bainong te wong hapen biang la ka jong namar
kat kum ka kam la ka jong ndai bet ka jo ka kam man su seu bet kelum kum to ko male mo bebela sna yeng be te lili jong kam tau pendap kata ten seu kata te wong ngahap le benia ba te ngahap penbiang ha ka por khnang ba nyo ban ai ka bai belas jan te wong ngadang le amtang dang bun kam ta kan san sulong ko beriak hikmat tu wong mi bai kidang te wong thrai bala pet than ma wong dan ta kejing sawa ke balong kum kejing sngo hala dia badan kami sebar tu wong ami kan sebar wong pangat dan liat ma te bala sisong than kita ki pet kita kidak jikente ten re wong pet sodong ami itu wong ngarung biang kan dang ala rumbiang tu wong kita kidak mi su tat ndai tang beria ki la long bet haju bet kidak ku tahu orang kata ke semua badan kami ngakan khlan. Tahu orang tip limat lah bun kam than trai mat lah kata ika khli orang bah bang ni pen pengat dia. Tio dan sia menur kan ipet mo. Tu mi tu pet suno mi ibreu te rombiang. Tegasin balai orang alasim tau kholom man senang tho kita gidak jengken. Orang dan kum ke de ke bor ke babat ikti jung. Tang ban pen khi ban tho khulom Lumshyiap kawan kasur ke baong yu habang al ong ba memen net ban pet don gi badan kam jing rap jumi BLEI memdet ta tu la su badai nasya landat no BLEI tu wong shim ke pia o menta dengan mi ngan wat ban delap tu lap sia ke ni ta kena betul te haduk katau BLEI upen khi percaya penki uterai jong ke Kyrkhu ke bahe beruspa ubri ban tang ban mi sebar ban irap Khynnah ki badan pereng kecing tang na kecing kan mau dei men baka kemi ko ong haba P Ki Kyndon jing duai yu jisu unirap fi te manga P ki khun hadu hakini ki sngi kan mau ban ong kata mo nomor ni kami kepangin mla te ban pet lo dak por baro iki khun dan rei bagi khun kila ban sene adalah dia jisu te gijing ki bakin ni kendo undal rengkat te kani kadai ki laitali gijing thu khana bangadan ki dang bun ki we to la singin sepet na pedin tama kani ka long ning i bakajing duai jong ni khna ki yo JUBAB kan nong rem hi ka bakong san de baki ki susyan ya bet teli bet yu trajisu kam dan jing atatin dan jing perkhat ka we galanti bet tang ka we galanti bo jisu te unlai ya kata bagi don kam bagi pan unle JUBAB biki bet ki yo sisa kam ta te kalong ka jing kai ka bakrau ya ngahi simen dengan nget jing ilang boro na ka ni jing duai jong ni khanarit tu BLEI un Kyrkhu ya kejing puli jongi ya tien ke bakut ke jong dengan penua syua kini ke pon nomor bangin se doi long pun hadian mo nomor ka kukpa jongi Phang Pdeng ni aingo ime namta bangi ban puli pat sesin ban sngoru trai kini ki jingthu khana sphang kini ki Khynnah ki banget hami ki basyane hami ha baki duai naga benta ki jingnon kam ki jongki naga benta bai root iduai namantai perlok jong i ani ba mla subani i hadu bindai ipat namar ka jingit sngur jong i how try jisu ya ka bai ong kimi jong i bo jisu la banai ke ru ta ka jingit sngur kalau penyo i ya ka JUBAB bai i nyo diang name ya ka ta ka bai kerpan ba min penipat ya ka khmat ya ki khmat ki jong ani bat kumjur try kini ka Jingduwai jong kini ki arngut sipara ka Jingduwai ru jong ini Khynnah namenta lau jong kupa hadu bunda kela ka bamut haka khlimat ka ba i la di ban khlat no ula kela ka bamut ban nong breu bathamai pat ban IT la di semi sisa try ka Jingduwai jong ka jinget komba la tho haka sitiu jakob ka Jingduwai jong breu bahok ka Jingduwai jong ka jinget kala benne shibun ki
Try rap ingiru bangin long ki brio ki basania hame ko masania kini ki khanlung. Khanang bangin yo ye kata ka ba ngi don kam matrai. Habangi don kam ye ki jing kumno bangin yele ye ki jing bangi kendo. Try sisa kini ki long ki nuksa ki bapeni ba melong BLEI badan bat ngi Pdeng ki jing banyerap ingi habangi phai simi. Ni kalau abang ki jing don kam jong ni ki jing but ki we try to Kyrkhu yangi hagi singi ki por baro bagi nang yo kamen sim banyai duai banyai pulut por bat mi lakalong hanu hanu bagi don ngi don halenti ngi don ha jing tray ngi don ha yeng re kamen sim bagi nyai beteng banyai duai ha mi try to sngau ko pai ni ki jing pa jungi bada ka bawai no ru to ai ba jing ai ke jong try jisu ke jing ba jong BLEI ko pa lam ba jing slok mun sim khoi kin shongkar hai lam bat ngi lang baro ki ba kirunget ki badan hang ni ba kleng slak ka pathai menta bat handu hala kataru amen to BLEI Kyrkhu ya khtien ka khoi ke jong ka bangni puli ni por tingin sa beteng pat ni ka tayo ka banwan sa kawai pat ka Bible study